Khublei ïa phi baroh, nga dei i Marina, ka shnong trai jong nga dei na Laityra, bad nga pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka channel jong nga, Laityra Roots. Balei mo kane ka shnong ka i kynjah jar jar kumne? Ka i pjah bad ka i kum bym don jingim te phi. Ka thap i pynban kum ka shnong ki snaiap ne kata ka ghost town. Peit seh ka jingi kynjah jar jar. Wat ha kitei ki hotel ruh ym i don briew mano mano. Ki i thylli khrung khrung ym dei. Jia aïu mo? Ha kane ka surok ruh ngam ïohi kali ne bus te phi. Phi tip balei? Namar ba kane ka dei ka shnong jong ka por lyiur. Kata ka mut ba ki briew ha kiwei ki por kim sah hangne. Ki wan tang ha ka por lyiur. Bad kine ki dei ki apartment ba ki thied ban pynlong kum kita ki ïing shuti ha ka por lyiur. Bad ki don tang khyndiat ngut eh ki briew kiba sah ha kane ka shnong kein. Hynrei bun na ki ki wan tang ha ka por lyiur por lyiur. Bad phi tip balei la khot ïa kane ka shnong kumta? Ale ngin ïa leit rung shathie sharum phi ban tip balei ki wan ha kane ka shnong tang ha ka por lyiur por lyiur mo. Te mynta nga tharai phi lah ban ïohi hi da la ki jong ki khmat. Ka dei kaei? Ka dei ka rud duriaw ne kata kaba ki khot ka beach ha ka English. Kane ka rud duriaw ka thylli kumne ha ka por tlang. Bad ym don briew ban wan shongkai hangne ha kane ka rud duriaw. Katba ha ka por lyiur pat ki bun bha ki briew kiba wan shongkai hangne ban pynlut por bad pynmuja ïa lade. Bad ki paralok ne kiba ha ïing kiba la heh ki ju wan hangne ban thad sngi. Katba ki khynnah rit pat ki sngewtynnat ban wan ïalehkai shyiap. Hynrei nga ïa lade pat nga ju sngewtynnat ban wan ïuhkai ha kane ka um duriaw. Bad kito pat ki briew kiba nang ban ñiah lieng kein ki ju smat ban leit kai shane shatai ha duriaw da ki lieng lajong ne da kito kiba ki shu ïa wai. Nga tieng, nga tieng phi ban leit shong khamtam ha kum kitei ki lieng kiba rit. Ynda peit ïa kitei te i kumba ki ïa kop ba ñiah lieng ym dei. Ha ka por lyiur te kane ka rud duriaw ka shong shet bha. Namar bun sien ka ju don kane ka jingïalehkai volleyball. Bad ka dap tang da ka jingsawa. Kum kine ki nongïalehkai kiba hala, ki khynnah rit, ki sem duriaw ba pah, bad ka jingsawa ki jingat phyllung. Hynrei ha ka por tlang pat ka la ïapher bak la bak. Wat ha kane ka park khynnah phi ïohi ym don jingsawa ei ei. Ka um duriaw ka khriat bad ka rud duriaw ka thylli. Kumjuh ruh ha kine ki lynti ïaid ym don briew, ym don tourist ban wan ïaid kai shane. Ki dukan ruh ki khang lut phi imat ha ka por tlang. Katba ha ka por lyiur pat kane ka lynti ïaid ka i shong shet bad i don jingim bha. Ki briew ki ju ïa ïaid kai, ki ju ïa shong kulai, ki ju ïa sngewtynnat de ban ñiah cycle. Ki trai dukan ruh ki kmen namar ki ïoh nongbha ha ka por lyiur. Namar ha ka por shet kumne ki briew ki dap smam smam ha ki dukan. Ki bun bha ki tourist kiba wan jngohkai na kylleng ka ri. Bad ngi lah ban shem wat ïa kito ki briew kiba matlah ruh ki ïa wan kai hangne. Nga tharai ki sngewtynnat ban ïohsngew ïa ka jingsawa ka duriaw. Ha kane ka shnong lyiur ha ka por khriat te nga tharai ki dukan ki bun kiba khang phi. Bad ngam tharai kin ïoh nong. Mynta pat ym don nongwan ïaid kai, ym don tourist. Ka la i kum ka shnong ba la phet noh ki briew. Ym i don briew, ym i don mrad. Hynrei lada ngi don bok ngi lah ban ïakynduh tang katto katne ki briew kiba sah ha kane ka shnong. Kitai hangtai pat kiba ïong kiba long kum ki dieng phi ïohi. Ki dei tang ki shatri da sngi phi ba pynïeng ha kine ki dukan dih sha hangne habar. Bad baroh la shu khylliap noh ïa ki. Namar ym don briew ban wan bam wan dih ha kine ki restaurant ha ka por tlang. Na kata ka daw kein la shu khang khlep beit ïa ki kumne. Nga te ngam lah mutdur kumno kine ki trai dukan ki im jia. Kumjuh ruh ïa ka trai jong kane ka dukan, kaba kyrteng kum ka kyrteng jong nga, Marina. Tang ba sniew bok noh phi, ka khang. Hynrei te nga la ïoh ban leit dih shaei ha ka dukan la jong. Isynei um dei um don nongleit nongwan. Kumno mo ki im jia ki trai dukan haba kumne. Te tang katto phi shaphang kane ka shnong Lure, ngam banse ban ïakhlad noh bad phi. Hynrei nga kyrmen ba ngin sa ïakynduh pat la shem taïew. Bye bye. Sa ïa shong suk baroh. Bad sngewbha wat klet ban subscribe ha ka channel jong nga, Like Tera Roots. Bye bye.